Keperlok mentekasi ngan crunch phang ke jingim jong ki suri pil lengo shisha ya ke jinglong ke jingman jong ki suri hadin ba pil ada page ya kene ke video kebanengkong ki suri kilong ki badon shisha ya kata ka disiplin ki im ki sa lang hala ke kenhun ke jongki napdeng jongki ndon u leader ni uta unong elam jongki bada kemat jong ni unong elam jongki om don banon ban peni ibor Henry ki kongo ya ke jingelam ke jongu kabaar pat pila mo ban mudur ne ban ngeng wa usuri udon ya kata ke kantin ke baong true love haba usuri ujit ya ke bai ke jongu jushat syukur ne shet kala ya ka ban lada kala yap no ke bai ke jongu syong khashu bat ki wei pat ki suri Henry uwi usumar ya kita ki khun ki jongu kabalai pan pitip mo ba ki suri andala temen ki kmi ki pa ki jongki kim ju i ben nen le ben ki Henry ki sumar ki long kita ki dong ap pahara bat ki besar ki anda ki la temen ki kmi ki pa ki jongki pitip dem ba usuri ha ke sisingi ula ben bam hadu nyau kilo sitreng ke do Henry pat lada yo ya ka bam hadu khat ar sengiru ula ban im kebasan pan haman la ke kenhun jong ki suri en don ben usim ban kam mahde ke jongki